Dan aku kasnam tabai tenap ha bagi beliau baru kira ulut ke kelau ke berben bat hang ta kelau dan wei Bsein ubala em daki spa asnam pergi beliau ki ong balada mano balai hang ta kelau utau Bsein upenyam lada ulap namaru isi bahai ki beliau hang ta snang ki santiur ki don bai tenat sudah bat kiwa ki batuat hang ta snang kilong ki bakuat padi tenat bah ki menat ki dang bun bah ki suat ki dang bun bah badang bun ki ki bor bakla kumta hang ta snang la sa ka wei ka Kynthei ka ba kerteng ka penhun ka long ka brio ka bah brio bah bat ki khamat jongka ka iskun bah menu ki sinrang bayo Iaka ki Shoh Jingieid Iaka kasur jong ka penhun kalong ka bajam bah bat baskun bah tang syukran mai baro ki Shoh biet lun jai handrai ka jing jong i penhun kam dei ka besok ukba jong i penhun udai tang unong ram ka kemi i penhun kala khlat no ka penhun ka sa tang bat ukpa arngon kumta hakawai ka janmian suaban sep kasngi ka penhun ka hab ban tong bandi na pung snong bat kata kapung habyat linti na klau kumta ki brio hasnong ki ong wat yat na klau badan utu Bsein ma yat na baju yat baro ki nong song snong handrai hakta kasngi kata kapung kamdan umsu ipenhun imban sia banlik na kawai kapung ihaban rum nang tanah klau kumta ipenhun isim utau kiu bantong bat i dawai hala jong ba ublay ya daya i bat iyat na tanah klau hang ta klau ka kanja ba ipenhun iyat ben isudwai bet hala jong kumta ipenhun iyat ipet cherum seneng kidian ki bujrong isngobet kumadan ba bot ya ipenhun iyat step ba bat iya sngow ya ka ka batuan ila kamen ba namar ila poi hajalwa pandai la poi hawa ipenhun itong go handrai kat ba idang tong iya sngow basawai ai na dian jong i ondai la pen yo i wei Bsein ubahe ba udon uyang hadian jong i hikmat jong tau Bsein ke pernai ba ipenhun imnang mele imut ban halla handrai imla karandang jong i kalasan namar ila tiang palan kumta ipenhun irandian handrai ijen thot no mau badi or haju kumta utau Bsein ong belai piwan senya kena pemtiang ya kajinyam ipenhun ila tiang badi ong maaf ya ngasiwan tang bantong ya ipa bandi maaf ya utau Bsein ong maaf ya pemtim pangadai unang pet ikania kajaka ngaisi iki brio handrai ngapet iki khamat jong ngalong kumno ba ong utau Bsein ipenhun ong maaf no ya nai le sa like na ipa indon su menuru hang ni pertai utau Bsein upen ya ipenhun si slam ba utau Bsein ong i ya i usupet ben kumta umong lunai jong utau Bsein utaba ba bat utau Bsein ong kelek no siang bat dakan mau pilawan yu kejar hajakanga bat ngan sawat biang ya hadu bangan dalam kumta ipenhun imariak nang tanah klau udo nut jong i ukendek ba isno kumban betai na ondai ipenhun ila poya snong last deng mian kupa jong ipenhun ukeli si ikon pija sano ko kapenhun kayam hakamat ukupa kabatai lot nadong sedom ke kabaja yaka kumta ukupa lo tiang wong ketu ka klau kadai jong ki jen barang tu menta song ki khon jong ki kumta hajing mu jum perkhat jong ka penhun wan bek tang utau Bsein kamla pan kelat kaya snowben kasur jong bajam baskun babas kakan mau ben ya utau Bsein kamla ban nam perkhat kumta man kamiat ka penhun ka pos new ben ya utau Bsein kajing keren jong kajing thaba ki khamat jong katan bet ya ka penhun kumta hakawai kasngi kat ba ka penhun kadang lit duai hajaseng kaduai belai ka masim jonga kasuling api sa akum niya ngan nang kya nang dam
superkat bet YouTube Bsein pelat jangan kini kiki porwa kumta ondai penhun iladap duai iling nak siang ajang ipenhun ide ibrio ibas smart baha banet ceseng kumta wan kaparlok jong i penhun hayeng jong i kakeli penhun belai bisu ideau isong si bet kei kebajai pi ben haduk datang yang gane kat nia kabrio kabah brio baskun mentah belai long kumnia ipenhun ibatai lun na dong sedong kei kebajai i iong makan mau betang ya utu Bsein apakat betang ya utu mamla banum perkat ya utu Bsein makwa alat nya kini ki barwa kumta ipolok jong ipenhun ni ong khilet pha duai no na wei nong duai hasnam batep lut na dong sedong kumta ondala step ko beneng ipenhun ilet chiyang jo taw nong duai utaw nong duai ula don kombah nyau post nami ai baru ong kun utu Bsein oba pi kendua dei re oba bha la ban dei kusuan neu kun jong ki jen jing kan mau bas kan mau bet mau pi u ka dei ka bor jong u ka pen kan mau yo pi kum tua handai ka bor jong u blei ka dei ka baklan tam ngan ai pi wei jing deng bangala dep duai banya da yo pi na u la ban le sneu e yo pi yo neu jing deng bat sabu jing duai bet hala jom kumta kapenhun ka syem yu tau jing deng bat ka deng harandang kamut bau tau Bsein wan shu ka jing im jong i hendrei hakawai kamiet ubanai shai bha kat bai penhun idang yang kai hawar wan u tau Bsein hakadur brio ki khmat jong u ki pharnai bha ong penhun ngamla shu panjungai sa na phi ngamte pidon ayu haduk do not ngau la nga isi ki brio hendrei ka Jingieid jong pi kalapan kalayanga ong tau Bsein kapenhun kalak kandek bat diam ka ong kania kamla banlong pidei uksuat ngadei ka brio ublei ngimla banlong ka we kania ka dei ka pom ladang ajit ya pi utau Bsein ong hoat ngatip ngamle e ya pi ngan pelai lut bet ya pi hendrei ka melsim jonga manu ban pelai lut kapenhun ka jau umat ka ong map yanga ngamla ban le ke ka ba pi ong utau Bsein ong hoat penhun dakan mau ngamla ban jangai na pi dei tang jonga ngam i e pi dal leiru kumtau tau Bsein ula phet uja kansan nang ta na jaka kapenhun ka yam nang ta jaka kam suthu suthau ban le kum no kam siam jongka kaling a bha kam tim bakane ka dei ka Jingieid ne ka jing sha thok hau kusuan kumta kapenhun ka shong a jing thia ka bat utau jing deng ka doi a belai yarab yanga plat yanga na ki e jing jinjar kumta kapenhun kamut thia kam nang yo thia ka kan mau ka jing kren jong tau Bsein kaling a bha kam tim bakane ka dei ka Jingieid ne ke e hendrai ka tip tang ka wei bakalin ti jong ka nang ni se khman kam dei ka baso kumta ondala step ko beneng kapenhun ka lek jaseng bat ka yam ka duai namar kam stu tau shu ja ayu yaka kamla ban panja ne ban num perkhat shu yau tu Bsein kam stu tau shu kan le kum no yau tu Bsein namaru dei kusuat hendrai kapenhun ka perkhat ki jing kren jong utu Bsein kasur jong u kadon shisha kata ka Jingieid ba ka jing shisha ha kasur jong utu Bsein kasur jong tu Bsein ka kata ba ya ka dono jong kapenhun kumta kapenhun ka duai ablei kania dei ka jing pensoi jong ki kusuat ne ka Jingieid shisha kumta yo i tau nong duai yai penhun uwan hajan uang kuan balai ja yu ibon jing mut jong perkhat bhai pi kapenhun ka batai lut chapang ta Bsein ka jingwan jong u ka jing phla jong u bau iet yaka kumta utau nong duai usngap chi slam bha uang penhun khon kania kam dei ka basuk bha utu Bsein udei jin ka Jingieid jong ki jin yaki brio kalong ka bama bha kamesim jong pi suki ka sangop ha ki kitien jong u ni dei benya iet para brio ombat ki ksuet pidei ban perkhat bha phim dei ban ailat bakamel sim jong pi kan hau tu ksuet kapenhun ka ong mama maya le banam perkhat yau tu Bsein hendrei kawan hi ka jingmut jing perkhat nga kamesim nga ka kande bha ngan le kum no utau nang duai om kon
ya lek ban pulia Bible ya lek ban duai nai lau ni jingdeng ba ai nga ya pi usaya da ya pi na tu Bsein kumta kapan hun kalawan pai no sayang hendri kamen sim jongka akan mau ben ya tu Bsein man kapor kamla benum perkat ya tu Bsein kapan hun kasukun mau ben ya ki jingkren jong tu Bsein bat miet pat sngi lada ka treya kaper kaya snow bakren mu jan miet kapok sniau ya ki khamat bathaba ba pernah jong kapan hun kamnang thia nang dam shu kasu songsi ben kadut jongka kala thang yong pha okupa jong kapan hun uong khon balai pi pang na jayu ye pi kapan hun kar khia malu mala ka om mp pa de banga that palat kami tu hab yo kupa le jong namat kam kwa ban pentension than yu kupa kamta koi ke jan miet kapan hun kat ba kadang sajjan hawa marwei kayak snow biang kasur jong tu Bsein kapek chine satai kam yo ea handrai kansan na om mi tau Bsein kapan hun ko ong piwan li yushnya ngala ong am jingai no nanga utau Bsein ong penhun ngala ya le ban jingai man klet ye pi handrai ngam la da kispa asnam na im handrai kania kade kasien baningkong bangalong kumnia kamen siam nga kasuling aben man kapor utau Bsein ong penhun matem bagania kade ka wasnio handrai mano ban pasuthu ya kamen siam nga kapan hun ka ong utau Bsein pechnia kania kamdai ka Jingieid ba kamla banlong pidai kusuat adai ka brio kalenti jungi ka pher ba utau Bsein ong ngam kwa e na pi akwa tang sisian ba pin kan mau yang na do nuat jong pi kamasiam jo kapan hun kras dang ka ong utau Bsein kania ka dei ka pop ngadai ka brio jong blai ngamla ban lia ke ka ba phi ong komta utau Bsein ubat ka kti penhun upet ye i ka kti jong ka dik tha ba kamasiam jong ka kande ba ka penhun ka plat ye la dia bat ka lek nya utau Bsein ukham bat shu eka usupet eka ki khmat jong utau Bsein ki sosi ba ka penhun ru kayo i baki khmat jong utau Bsein ki sosi ki diau ba kumta onda ka penhun kala poe hiya kayam buskolamur ba namar katep badai ka pom hendrai ka Jingieid jong utau Bsein ka bola ayaka ka pening abha yaka kumta ka penhun ka duai hel jong able ilam yang skalenti bawha bunsu thoi ka masiam jonga bakania ka dei ka pom ka koi kamian ka ba ka penhun ka dang khia ha kamra jongka ka shai ba kayo i kansan ba kamra jongka lawan utau Bsein yu om penhun ngala rai koi ka rai bangan i no kane ka bor kusuan ka kwa long brio khanang bangan nyua ban iet ye pi ka penhun ha ka jinglingo ka om kane ka bomla banlong beli phile kumnya utau Bsein yu om ngala ban le ladang adon ka jingmot basya na iet shisha ye pi ladang i no ya kane ka bor kusuan ngan pa na du men siang na ublei unsa ai nga kalat banlong brio ladang aduai ngapa na du men siam kapenhun ko ong kania ka bomla banlong nai le bien yo phiap kai le jong phidu kai le jong ka Jingiem utau Bsein ong klem mo phi ngan le yu kania ka Jingiem ngan le ben mat long kat balong ja kat baja ngan i no kania ka bor ksuit ngam tre syura kamen sim jo kapenhun kala ha kaisen e ba yo utau Bsein ka jingkren jong utau Bsein ka Jingieid jong utau Bsein kala asdangen hendrai kam nuat bantur namar katip bakadei ka pom kapenhun ko ong ai por yang ngan perkan utau Bsein ong hoit penhun man ai por ye pi hendrai da tim baka Jingieid jonga ya pi kadei ka basya kumta utau Bsein ujano nang ta penhun ka bat e yo utau jingdeng kayam kasngo kumba kadon hak e kalenti ka ba e ba ondala step ka beneng kapenhun ka let biang sau tau nong duai ka batai lun tau nong duai om khon pe yo dei ba open biet utuk suan lada udai sha ubakwa ban kala ubleun sa ailat ya lada ukwa kala sha du mesiam pipen klan ben ki jingduai nai krumar clear ki jingduai ka dei ka bor ba pinlan ki ki bor basmio bawan bantam ya pi komta kapenhun ko ong lada ukla sha mama ulong no komni ki brio nila banlong ka we
tanung doi la lada umani no ya ublei ya uksuat kenya kamdei ka basok kadai ka bha kumta ka penhon ka kumar khlia bha ka perkhat maroi kan lek kumno kan ailat di usian nia kan kelet no sendon ni ka jimut jim perkhat jong penhon kam long su ka suling bha kam stu stau kan lek kumno kumta ka penhon ka perkhat maroi uksuat ujen Bsein ka bor kusut jong kwa ban kala tang na menta ka Jingieid jonga kumta ka penhun ka tiang yo ka sha thok ka le ka pop ka bom dei ban le kumta banlat nakini ki boro ka penhun ka ong yo kupa pa nalit kai siyang may san ma shawai kashnong kupa jong penhun ong keken khon len tamba sa sumar bai le jong ngau ka penhun ka ong hoat pa kumta ondalas dam ka penhun ka song gidan ka let chashnong ka mesan kashnong jo ka mesan ka penhun kam ta jangai ngashnong ka penhun kashnong jo ka mesan ka itanat bha ka ba petingan bha ya ka mensiam onda ka penhun ka lapoi hiyang mesan ka la keduk ya ka pet ya ka penhun ka ong khun balai sungsti idiau kumnia jayu ka penhun ningkong ka thok kam ya thu ka penhun ka pet ya ka mesan ya ka dur baloi jongka kamen sim bha jongka kamla set ka batai lut ya ka mesan kumno ka kandu ya Bsein kumno ya ka na dong sedong ka mesan si slam ka perkhat ka ong khun kania kam dei ka basuk Jingieid jong ki ksut bat ki brio kamla banlong kania ka dei ka pom ka mesan ka ong na dau kwa ban kala sha du men siam ublei usai rap ya banwan chikalanti bobha mapi khun chudwai ben nairai ke bakar ki yo pi babi hadin pan ka penhun ka ong ngaya le man klet yo misan handai ka masiam jonga kayo iya ka jinghok jingsha jong bo kwa ban kala long brio noi ka bor ka basnio ka penhun ka ong misan nane kumno kumta hakata kamian boro ongot kia doi bat ka penhun ka IT be yo ublei ba onya lam ya ka sakalanti bobha kumta utau Bsein umla ban supelat ta ka basuk ya ka penhun hakawai kamiat kat ba ka penhun kadang tia kayak smobiang ka sur jong utau Bsein onda ka pen kayo bo tau Bsein udon hajan jongka hakata kamiat utau Bsein ukhnyo utlot baro senyeng ki khmat juta Bsein kitlat bah kumta ka penhun hakajing tiang ka ong piwan li yushnia ngala ong em ya pi ban jangai nanga utau Bsein hakasur batulan wong penhun ngala ka bor jong ka kusuan ngala menta ngamdei kusuan ngamdei buriu ngadai hapadeng menta kadona ki jinjar ki jing ngamtiam nganyap ngan ngale kini ki baro namanta phi ki khmat ka penhun ki la lang umman ka penhun ka ong phimdei ban le kamnia ka jing jong utau Bsein wong klem phi ka jing nga kam dan dori ladang ayap no ru ngam smog shua ngalaya le na banta ka Jingieid la jong akwa ban long buriu kumpi ban le phi hakarukam badai babha bakhut kumta kamasiam jong ka penhun kala ka ong kalenti ka ba phijiat ka ba ma ba lada jai phi ngamla su ban ma ya la jong ong ka penhun utau Bsein urkhi ong lada ublei ulama janga ula pedang ninga nanwan khmat phi kum buriu ada ublei pedang ka bangalia masaja no na phi kumta utau Bsein wong kumta bat uja no na ka penhun hangta ka yam bori marwei ka yam pangnuat hakata ka sngi katim baka Jingieid jong tau Bsein kadai ka basya handai ka dang don sa kata ka jingkiam haka kumta ondalas dem kaya thulut ya kamisan baro kamisan ko ong khun kania baro kadai ba ublei udang pet ya ka Jingieid jong pise arungan la dau iet shay phi ublei on sayarap ya pan kala banwan sa ka jing shay kadai ban suthoi kaman siam na jong nai rai karkia sudwai ben chushania bai hu ka penhun ko ong misan nakwa ba injob handai ngatiang pan bakania baro yo dei pangasha thom cha sukor hok suan kumta kamisan ko ong shanya ha ublei
mau batip lut nadang sedang ke ai ka badans haman sim jong ni kumta ka penhun lawan phai sisnong la jong baru asnong kilong kumju tangka mesim jong ka penhun kamsup kaling a ka pisa kasno kumbathar ai haman sim jong ka man kamiat kaduai na bentau ta Bsein bat man ka step ka up ya u Kynthei hakawai kasngi katba ka penhun kadawan phai na jeseng ka i bah khlau don ke ai ka bathaba ka mesim jong ka penhun kalakan dia ka bat yu tau jingdeng bagayat stas khlau kamut ba ke ai ka bau tau Bsein ule ula dem kumta ka penhun ka poi ka ta ka jaka baka kendu ningkong yu tau Bsein hangta thia wei brio balong dor thing kum tau Bsein bosiwan kendu Iaka kumta ka penhun ka lek hajan ka pet bagai i bau tau Bsein ula kala brio lut utulat bah bat uring mensiam ski umla bandring mensiam bah kumta ka penhun ka penyang yu tau brio ka Kynthei pi yu tau Bsein ong penhun ngala le ke ai ka banga kwa ublei ula snap yanga bat ngala kala brio ta bat ke ai ka banga le menta ski ka penyap yanga ka penhun ka yang le pi le kum ni pim i ka jing im la jong tau brio ong klem pi ka jing im jonga kalong kam kai ba ngakwa ania ka jing im nadu banga kendu ya pi ladang ayam ngakwa ayam kumu brio bat pi kumta ka penhun ka yalam yu tau brio sayeng katiang artan namar ba umla banding mensiam katiang yo baka po jong kam slam shu banyap namar ustam palan kumta ka penhun ka penthia yo hiang ukpa jong ka penhun ukuli munu uni kun ka penhun ka thulut ki ai boro baja kumta ukpa jong ka penhun ula khot yu ta nong duai bota nong duai ula wan bat upet yu tau brio wang ani kani ka dei ai ka bor pa phla lada uni brio ukulai sha nadu ka mensiam ka bakhuat bat udan kata ka Jingieid besya blek unsa pediang yu ni brio udan kam ka jing duai menta udang ye le menta ka pedang ka jing yap bat ka jing im kumta hakata kamian baro sisnong ki duai na menta tau brio ka penhun ka song ajan tau brio ka yam bot tau brio ong penhun nadangam la ban im sama no yang amo utau brio ong ngala iet yepi nadu mensiam jonga na iet hok sisa yepi kumta ka penhun ka yam ka ong yau tau brio ba iet pidewan kularinga pim iet yang maroi ngam kwa bandu yepi Kynthei ki kman jong tau brio ski kiret bat usdang ban khabrem ski baka jingring mensiam jong kala duna bah ka penhun ka yam kamut baka Jingieid jong ka sedang ombat sedang kan kut no kan du no yela jong ba ien tang steng po kumta tau brio pedik khamat baret bah batolot bah komba ko pet hadu kisngi bakut tangni i penhun ki parasnong baro ya duai gat na bentau tau brio ka penhun haye asuyam gan kamut bakala du ya ba ien la jong song hajan tau brio kayam kapat kiti jong kong ba ien mamkwa bandu ipi kularinga bapinum enga tang steng po utau brio urki wong penhun ngala ele ban kala banwan sa kajing sai banlong brio ada ublay ummon kwa enga banlong brio ban haplet no ladang ayam kajing nga kandor ringkat pat pi penhun ka penhun ko nei ong kumta pila le lut ki na bentanga ngamla bandu ipi tang steng po wan utau nong duai hayeng i penhun uang kun uni brio ui e ka bodung ui e ka basnio wan pai chapi da ka mensiam bukun blei unsa pediang ya lada uwan da ka jingan bat ka jing ba kumta ka penhun ka yam ko ong utau nong duai mama amdan la dan tisu da ka mai ngamla pe ya i brio banga i nyap hajannya utau nong duai uang sudwai bikun ublei i ka Jingieid jong pisia ka basya unsa jam sudwai be ka jing duai dan ka bor ka baklan ba kumta tau brio ka brep kman kren shu ini penhun ka yam om na i se nga marui ka penhun ka yam pa ka penhun ukudop ya ka om na yam pun om leira kumta kamra bathia tau brio
wan ka jingsai na kharki bat ka penhun ka yam kedua kita ski utau brio urak dang ban ki bat pek yang kemat menta kemat du dan ki jingknen bat ka men siam ban lai luit na ki ai baro bat tau brio ukran penhun ngala yo ke jing im bat thamai ublei urak pediang nga kumta ka penhun ka yam ka jau umat pakamen kumta baro arun kia kedok tau nang duai om kanya baro kadai ka kamba jong beli uyoi bakat nu pikwa ban kala ban wan pai syaka babha nanta tidak long ubrio posisha bakuat bat baho ini ubrio ulale lut na minta ka jing pi kumta suki tau brio ulak klan bat ulaya tho bat bot i penhun ki brio baro kia kamen bat tau brio kila ai kasteng da ukur pang om kanong kamen na long brio minta mas mau lai duit bah penhun ka kamen bah bat ukur pang kumta ukur pang om klem ka jing ku jong bele kini ka Jingieid nga kamla banlong ampun perkhat penhun pangan nyo dan ringkat batpi ukur pang yam kumta halien chisnyam yo khlong surang badi tai khlong ipanai bahaki kman komba pernal ukur pang ningkong bakando ipenhun man bape chaklau ikan mau ben kapor baningkong bayu ukur pang kumu Bsein basnio bad uksun bad ikan mau ka Jingieid kabamla banlong kalong kumta kakawai kemia kadbai penhun bat kerpang kia syongkai penhun ang kerpang dan benut ke jing pi barem kerpang ong katu kamdai ke jing kadai tang karnai makikin ba ai jing bersyain bahun makanan balai lun kumta ka penhun kabat ka kiti kerpang kaduai abele kubre shibuan pamikidiang ke Jingieid ni kumta kata kami penhun ka posnia badal manu bawan keren ka penhun ong penhun kerpang pijet Kynthei baba nya kemen be baro si Jingieid kumta ka penhun ka kenden bat ka pet kerpang ka jau umat bakamen kumta ki brio ha kata ka snam ke thu khana bakumno ka Jingieid basya ada don ka Jingieid ka baskham ha ublen ka basnio dalle kamla ka baba de parang pia best ni kanya ka story tapi best subscribe like share sampai mai besok bakamen piste baro basta komen new subscriber di bilang juan temai nama ngakwa itu le parang patamai ro ya di barem tang lai itu pa pakubli sibun piste baro wei bakashan nga man kapor sikapor badi kitu ko benju kubli sibun itu ki supporter basya junga ada pidon kam stek singa Instagram makroi banyarap ada ngala ada pikwa le YouTube berukam kabadai da tek singa nasa batai phik no bele bai porlok we junga krisibon ki jumpa jopi we nang yo comment pokoi pokia pasumar wai la jong snow bai jong ru bye bro sa comment oi do no screen bar panganyo ang siam show bano story best bye bye